biar. Bakul kau main kena berdi menit banjurit ke hall. Silam bertanya ini nak ikut. Kani ke jing jurip jong lang kalong kubu menteri baik ya kani ke arts and culture namar ke don ke jing dawa laslam bah na pedang kinong shna nong pemi film khasi ke baide bat ke jing bamdan ya ke cinema hall ke babiang bat ke ba long pede ke jing khanglat ya ke jing san jong ke film industry pedang jong kinong pemi film ke baide local tidak ba jing temu ban penhe pensan bat ban penslur ya kini industri kini ke department ke jongi ke don ke plan ba ngin shna ya ke berkum kini ke hall bat omtang ya ke theater ndai ke post production center ke ban kentup ya barok ki facilities kat kum ke jok ke bamenta meaning ke latest technology ti hadin ba kejong ni ke jingwan jurep ke basa menta kelong ba ngin penkre pat ya ka feasibility report bila ni report ke bede ba ki ki bangi la ban le ban la ban create ya ka ni ka cinema hall na ka pentaki local films ti ka bede pat kani ngila don ru lupa ka funding ka bangi la yo bede R lai crore naka NLM Jongkari India National Library Museum Jongkari India ti ngin sai shongpat hari ni niat ski banyak perkat bak kumlungin push syakamat ingat kan ya peran nak ke building kepada ya am kamdun ke jigi penpra ngi nia perkat bangen redesign ya ka in penwandur da ba mai ba ngin la ban yo economic facilities ke take away kan dai nam ta ki movies we pada kedai duduk dan mentaki niki drama kijongi ki film kan no capacity ai bang jaga song roughly ngin persang ya kaba arspa ngut ti kanong kumba arspa ngut ya ka theater arspa ngut na bentar kenika ke center na mentaki drama pada tapi betul bagaimana di wan angne nak ke dau wan angne hadin bau minister la pentib ba kandon ka inspection ke jingwan jingo ya kene ka jaka hang ka sosotham auditorium te ngiru ngilai wan lang te ngi sungthu ba ka jing temu hi kalong na ka benta ba ka government ka don ya ka plan na ka benta ban shnano ya kene ka jaka haki wei kwe de ki benta na lor ba kala don te ka wei ni ki benta ka ba ngi suthu kalong ba kinsnaro ya ka cinema hall nak mentaki film khasi te dak leng jungi kum kinong sina film hapo ka shatri jong ka Meghalaya Filmmaker Association ngi ai khublai yo minister ba hadin ba ka jingwan jingo ngila sotho ba barbula kularu nak mentaban sina ya ka wei ka cinema hall nalor ki wei ki ba ki benta ki bandon hagane ka jaka te nak leng jungi hingi one specific na mentakane ka cinema hall bat hoi kum juro ngila ya kran ro nak menta bandon ya kitiki post production studio ya ka ba kiwi di kibenta ki bangila ban le angne te kata ru yong ba insale ya kata te ngilai kran ru bat ila ai jingmut banang leng jungi kum kaseng insa tho sei ki e de ki ba ngi don kam laningi ai jingmut yo minister ban include show ha kana ke jaka te nak leng jungi kum kaseng in nalor ka cinema hall bat kene ka post production studio insa ai jingmut ru ya kiwi ki benta ka ba ila ban incorporate ha kana ke jaka khnang bakan long na benta ka jingmen toy joki no sina film kum kanuksa ngidon kam ya ki jaka bangin ring ya ki film ki jongi kum kanuksa lada menta ngidon ladangi haban le ring haka jail raldangim don lupa ya ka jaka gemut ka ying ke bangila ban set up kum ka jail kan kham syam jing ya ingi tengi ngin sa ajing mut ya minister nak menta ka neru kenang mengindon ya ka jaka bangila ban ai ka setting la kala ban long ka jail la kala ban long ka lentirel la ne kala ban long kino ki benta la ne ki jaka ke bakot kum ko jing don kam ke jing shooting tang bangidon kam ka space pada tengi scam by ke jing ajing mut jungi nak leng jung minister insa pediang ya kata bat haju ke por ngasobon ban biang bangi ai khublai yo minister baula shimkhia nak mentaban shna ya ka cinema hall hangni ha state central library lani sosotham auditorium bat kumjuro ya kata ka post production studio kalau kum film mengai berbuat ngi khmi lenti ba kibru hi kinyawan namar kani kadi ga jaka pedeng
te ngila ban ong kum na ki nong kendong ki bajuan haki Thain Anjali lani hayodu kidang jan banyak lengba ka lembaga ni ka civil hospital nang ta ki briu le menta ngim kanom kada syu tang ye ki nong kendong ki ngai i ba menta ki pai ba jong ka sor shlong ro menta ki wan pha ban pe firm tan re ka shlong ba kum kanuksa habiju ka bangi ngi pen i kam da dei than ka ta ka jaka ka ba biang kum ki sip ki jaka syong mo kim biang te le se ka tur ka dei ka wei ka ba pen ka ban pen duk mensim ye ki briu ban wan pe firm wala ka taru ngi ai kublai ki pai ba ki bawan ai jing kersian ban wan pe habiju tingi schem ka ni kan sabiang ka space ka jaka parking kin sadon ngi sutup kin sadon ki jaka kum ki cafeteria ba kini kitai ngi schem ki briu kin wan ha kene ka jaka